Ka La Wan. Khrismas Ka La Wan, yang no bagawai. Kihna kishungin kisamla kiaikti habak men ha Jingieid banya shadlang kapur thai kapusam aing ka jingsuktheng. Oi Khrismas Ka La Wan men iniyak men kapur thai ka tingkai iaphiang atong iniyak men wai ki anjo ya Chris balong pi ai ka Jingieid ka bakhlem kut hakane kapor bakmen. Kiing baro, ka Jingieid ka bakmen, ka bakham ayaki, jingkmen jongi, ka jingim kawe pakawe haka jim diang pushiing. Oi Khrismas Ka La Wan, men iniyak men, ka berthai ka tingkai, iaphiang atong iniyak men, wai ki anjo ya Chris balong pi ai, ka Jingieid ka bakhlem, kut hakane, ka por bakmen. Kiing baro, ka Jingieid ka bakmen, ka bakham ayaki, jingkmen jongi, ka jingim kawe pakawe haka jim diang pushiing. Oi Khrismas Ka La Wan, men iniyak men, ka berthai ka tingkai, iaphiang atong iniyak men, wai ki anjo ya Chris balong pi ai, ka Jingieid ka bakhlem, kut hakane, ka por pi ai. Namar pilawan haka jingim bakaway hai hashnong Jingieid Khrismas ha barok kaway. Khrismas Ka La Wan hinray kasngi man kasngi iabit jing berthaiban ay Jingieid bats go through kashnong kathaw ka pinkmen iaphiang yakurmen Khrismala don Jingrwai. Oi Khrismas Ka La Wan kmen inyakmen kapir thai ka tingkai iaphiang atong inyakmen wai ki anggil ya Chris balong pi ai ka Jingieid ka bakhlem kut hakane kapor pi ai.